Keblai sa sini pi baro I perlok prajor ki jangi pat ki prawngai ki ai burden ni ka sabat school ngi priang sngop hai pi sya kaneka program jong ka sabat school ki jangi menta ka sni ngadon bat I evangelist Albert Elnong Lai priang sngop hai pi pastor sya kaneka program ki jangi ka sabat school ka ba wanra pi daga KJC gospel ka jingi puli jingi menta ukris haki Filipi bat Kolosai kalanong kebasan ke keren tingshan kum ki jingshai ha kamet ha shwa ngini sedang ni kanika jingren jingi yakten ke jong play tung ni dwai ku pa jing ba habneng ni wan hak kanika clipmat hak kanika kamera bangi wan ban record ya kanika sabat school namta ki prabnge jingi ban namta ki briu ki jome ngadwai tu kar khu yangi hak kanika por dan ajing start jing siampang yangi kat bangi yakren kten ke jome kar khu ya pai lang jome try pendap ngi dam sem jome yalam mingi saka jing sisa ka kten ke jome adwai ha kateng Jisu amen la ai ngi kat khot pule spellendet na ka sitiu pol saki Filipi kan long ka ar kat khot ka ba khat sau bat khat san ka kten jong play ka ong kumne tu le yaki ai baro klem ka jing khnyum bat ka jing yania ba pinyo long ki ba klem jing rem bat ki ba lui ki khon ublay ki ba klem ka no pop na pedeng ka pateng benriu ka ba kenriang bat ba mutlop hapdeng kita leyo EP kum ki jing shai ha ka parthai ublay kwa yangi banlong ka jing shai ha ka ni ka parthai ngakwa ba nginbo ye ka jing kli ha ka ni ka por ngakwa ban kli pi pastor ha ka ni ka clipmat na ai ka jing shai jongi ka wan bat u ai u balong u thammei jong ka jing shai jong ka jing im ka jongi kum ki kristan habangi pai shaga kten ke jong blay te kublish bun ke to ke jingkli pasta te habangi pai shaga kten ke jong blay Jesus Christ wang ngalong ke jingsha jong ke perthai kata ke ka thammei bat wang ru hang ne ke jingsha ke bisisha ke panshai pi barot hang ne ka thau ya Jesus Christ hi marwe yones kalnong ke baning kong di khat ke ba khandai te hang ne ngi ru ba habangi pai ngi pecha ka bor mariang ro ngi ka jingsha ka thaba te ngi iru kanuksa ka bo Jesus Christ uthaba ha ka jing em ka jongi ha man la ka por man la ka klip mat te ngi iru hang ne bo Jesus Christ ulang uthme jong ka jingsha ha ka jing em ka jongi kublai shibot nya kani ka jing jubab ka ba shai bat ka ba snotnat ujisu long ka jing shai jong ka parthai yonis phara khat ar baru Jisu ru ukwa ingi mangin long ka jingshai sya ka prathai ya kane ngila ru ban syam ha ka gospel kat kum Matthias kanong ka ba khat saw bat ka ba khat san upol utho sya ki Filipi baru utho sya ki ba bon ki balang Kristan ya ki ba ula wanra sya ka jingai Kristan ya ki ba ula penkela ka ba mut da ka gospel baru kwa ya kini Kristan ban long ki ba ko ngu bat ki bayat bet kat kum ktin ka jong blay bat haba ki long ki Kristan ki hab ban le bat ki hab ban ko ngu te habangi pai sya ka Bible nyo I balapan im yangi da ka jing IA da ka jinget ha u Jesus Christ pastor ngakwa ban kli ka ni ka jing kli balai pat ngi hab ban tre nakamta ka jing pen im jongi hatu kani ka long persya ia kata ka jing ong balapan im yangi da ka jing IA bangi hab ban le AA bangi la pediang yu Jisu te hang ne ngi I bau pol u klamut ladangi pai dong ini pule mo na ka to ka dekhot ngi ya pe yang to khendiat da ngi ya pule to ka dekhot khnang bangi la man suthu bat ngi la man sai te ngi ya pe yang to saki sti jong pol ski Filipi kalnong ka ba ar dekhot ka ba khat ar hang ne ko kumta te ko heb ba e jonga kumba halakisngi phila ko ngu amtang hakmat jonga henry menta khamtam e ha ka bangam don hakmat keng to trade dap no ya ka jing pan em jong phi da ka jing ting bat ka jing khnyu ka ba khat lai namar dei ublei ubatre hapo jong phi ya ka ban monru pat ya ka ban trei namar ka jing sobha jong u te hang ne upol u khamut ban bu ye kata ka jing persang ka basisha ha ka jing im Kristan ong ban kentaj lane ban kwa ia kita ke borok ki jing kwa brai jong ka parthai te u klamut ba ong ban wat ia kata ka jing pen im naladehi
Henry ban wat ia kata ka jing pen im ka ba dairu ka mon ka jong u Jesus Christ te hang ne u pol wang tre dep no ia ka jing pen im jong pi da ka bang i tre sitam da ka ba ngi i no bat ki kan tat no ia ka jing ko brai jong ka perthei bat i ka jing kordor ka jong ka jing im ka ba kwan man toy tang ya la de te hang ne ai ka ba u pol u kwa yang i wei wei bangin yat bet kat kum ka mon ka jong u Jesus Christ Kumlai shibon ya kani ka jing jubab. Hoi, lapan im yang i da ka jing IA. Da ka jing ngai hau Jesus Christ. Ya kani ngi syam ha ka gospel ha ka city upol syaki episode kalong ka ba ar ka khot ka ba para hadu ka ba shipeu. Nata ngi syam ha ka Bible rom lai arpulai bangi baro ngi lahap no syaka pop ngi ladu le no ya kata ka buram ka jong ublai. Bat ngi don kam ya u Jesus Christ ko munong pen im jongi. Ujisu ule la ka jong ka benta ban pen im yangi bat ka benta ka jongi pat kalong bangin ko ngu bangin na tray rengkat baru ujisu dai ngihap ban ko ngu ngihap ban yat kat kum kata ka ba ublei ukwa yangi ban ngihap ban le ai bat namta bala pen im yangi ka jingle jonga kamla ban pen im yanga ngisania teli ha ka ka ba ujisu ulale halor ka ding phana bat ka benta ka jongi kalong ban ko ngu ba usok jong kata ka jing im bala ujisu la pen im yang kalong kapau haki so jong ka jingle bat ka jing ko ngu jingi ya ka ten ka jong blai te nak ta ka da upol ong hane bangin hab ban trade dep nak ta ka jing pen im jongi ngidon ka benta ban le baru blai udon ka benta ban le bat upol ong da ka ba shifting kamut da ka ba shifting ya ublai ha ka jing im jongi ngidon kata ka kam bangin le habang ibut yu Jisu. Pastor pidan ni Aisyu ban hang ni. Ngiu i hang ni ba upol uang biang ki kam jongi hi kim la ban pen im yang ni. Hi len rei lang ba ka jing khapat u yones uang ha kal no ka balai hang tu ong lem da khapat do men sem khoi ngem la ban yo ya ka jing pen im. Amen. Te kata ka dei ka ai ka ba u Jisu u kwa ya pi bat yang nga bangin dei ban don ni kata ka jing khapat ka ba thamai. Tau kablai shibon. Nalor nang ta larangi ya shu ha ka jing ya pule ka jangi hang ne ka Bible ka hikayat ni bangin long ka jing shai ha ka ne ka perthai ka ba ken riang bat ka ba mutlop pastor ngakwa ban bu ka ne ka jing keli kumno ngila ban long ka jing shai ha ka ne ka perthai ka ba ken riang bat ka ba mutlop ta kublai shibun ni to ki jing keli ka ba phila ai hanga ting iru ba ha ka ne ka perthai menta ka dap tang ka jing dum sudah ka jing dum ka ba klem jing shai ting iru hang ni ka Bible ka kren ru shpang kata ka jing long ka jongi ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi ka point ka ba ngi ngadon south liki point ka ba ngala ban ai shapi i wei puwei te ka point ka ba ni kong ka dei bom don jing sha ka no te ka dei ka wei ka point ha ka ba ngi dei ban sngo thu shai la da ngi pai sha ka kitab jong job kal nong ka ba ni kong di khot ka ba ni kong hadu ka ba pra hang to ke thu ingi shapang ka jing im ka ba janai bat ka ba shifting yo blai ba klam don kano ka jing bakla ha ka jing im ka jongi te ka point ka ba ar pat hang ni bangi dei ban sian kum ka paro sian kum ki paro ngamut ban ong Matthias kal nong ba shipau di khot ka ba khan reu te kat ba PE ba ka ne ka perthai ka bang im menta ki dap tang ki jing snew bat ki ta ki jing long ki ba klemakor chong no ki bom don kata ka jing ngai ka ba scam ha ublei te ngi dei ban don kam ro ya ka jing sian te sa ka ne ka point ka ba lai pat hang ni ka ba ka Bible ka hikai ngi na ka shthi jong Paul ski nong rom kal nong ka ba khan reu de khot ka ba khat khandai ka ong ba ki ba lui shapang ka ba snew te ngi dei ban im kata ka jing im ka badap terhai da ka jing ai ka jong u Jesus Christ te bat ka ba khadu hang ni ka bala syam ro na kitab sam hi kal nong ka ba chispa iwe di khat ka balai kong nga nom bu ka ba thala hakmat ki khmat jong ha te habangi ya kandu ya kum kine ki khap ngi dei ban tip ro ba u Jesus Christ u dang long ubaya sha na kupta jong i khnang bangin nom don ha kata ka jingdom jong ka perthai na mau disgrace na ru pas dang hi wang ulong ka jing shai te ngi ru ngi dei ban long kita ki jing shai sha ka perthai borok we
Kublai shibun ya kene ka jing jubab ka ba sno tenat ngeliyo ek tu gisau tali gimat haga bede berkane ka kwa bangin pek kendiat syo na ka stiu pol sek Filipi ar khatsan bakhan riu hang ning syam kumbangi la yo na to ka jing pule menne ba phin yo long ki ba klem jing rem ki ba lui lui ka jing kwa jong u pol ye ki briu ha ka Filipi bakin long ki briu ki bam don kata ka jing rem hakmat jong blay hakmat jong ki breu bar ki ba lui hagi kam sniu ki bom le i kita ki kam sniu bon ki breu ki la sian hagi kam sniu menta ban le i ki buj ban lap de ki ba bon ki buj ban le i ki kam ki ba sniu ki la long expert rei upol ukwa ingi bangin long ki ba lui hagi kam sniu bangin long rangba haga kam ka jing syakri ya ublay kata ka ki jing kwa jong ubreu jong ublay yangi nang ta ko ongki khun blay ki ba klem kena pop ya ka ba la ayasam da i pastor meni hapdeng ka pateng ke benriu ka ba kenriang bat ka ba mutlop nang ta ngio isu hangni upol ong da ka ba bat terwa ya ka tin ke jing im bangan yo le burom ha ka sniu chris ba ngam shem la phet le no e lem ne tre le no e ka jingya lenti jungi kum kristan hakne perthai kalong bangin thaba bangin pensyai ya kata ka jing syai ka ba Jesus Christ ula ai hangi namar naladi hi ngim don ka jing syai kumba ubnai don ka jing syai nalade ban pensyai haga pormen met henry uphalang ya kata ka jing syai baka ka sngi kala pensyai haga pormen sngi ngiru ngiyo ya kata ka jing syai na Jesus ukwa ingi ban long ka jing syai haga ni perthai ka ba kenriang bat ka ba mutlop don jibun ki briu ki yaro bat ki haba ki pet shakini ki klor yele kai jong ka perthai kitu kimdei kita ki klor ki basisha ki ba pharnai ngitip kat kum ka bible u jisu udai uta u klor step ba pharnai u jisu untung shan ha ka jing im jongi bat nginra ya kalama ka gospel ka jong jisu lengba ka jing im ka ba ha jongi ha ka ni perthai ka ba dom ban pensyai ya ka jing shau jisu ha ka perthai ka ba dom te ngini ya poisa ka wei ka jing kili la ngi pe ha ka jing puli ka jing ya ka ni ka la nong ka jing upol ukran hani sepang ka jing kenya ka ba im aku aban bu ka jing kili pastor kamu ayu ka ni ka jing kenya ba im na ai upol yo ya ka ni ka jing mut ha ka ba utho ya ka ni ka city sha ki Filipi u la ni sha ki nong rom ukran sepang kani ke jing kenya ka ba im hakmat jong ublai tong ini ya pek kendiat na ka ne ka kitab na ne testament ka barim tingin ya pek kawai ka dekat nang tu na ka kitab Exodus kal nang ka ba arpu kendai dekat ka ba sau phau ngin ya plit kendiat kai ka ba ka tin ka jong blai ka hikai yang bat ya pi arpu kendai kal nang dekat ka ba sau phau na ka kitab jong Exodus te ka ong kum ni lembat uwe ukun lang brot ru men yakle shibanta na kabashi pau epa upurau lembat shipawahin ka upnyang balat teliat bat shipawahin ka wain ru banlong ka jing ai ngu di te hang ne ngai iru ba upol upen i bat upen song nong rim ya ke bro ki bandai chapang kata ka jing ai ngu di bat ka ba ya deru bat kata ka jing kenya ka ba im te ngiu iru hang ne ha ka testament ka bathamai pikan maun em ia ka to ka jing esem jong ka ne ka mari ha ka bala pen sle da ka to ka umpniang bat ban pen pauru ia kata ka jing kenya na kamta ka bakut jong ka jing im ka jong Chris halor ka ding phna te ngi iru hang ne ba pol u ban scam yang ngi yu i ba ke baro ka ba penlut da ka ba monsuba dala dehi kampat biang ngi iru ba ki hikai jong ki doctrine lane ka jing le jing sang ka jong ngi ka ba man la ka por kampat biang lada ngim pat IT la de met bat men sim te ka ne ka de ka ai ka ba upol ukwa yang apa dia pi te ka jing pinya ka ba im ka thauru ha ka ban tristam ban shakri ban IT lut met bat men sim am de tang ka ba shabar Henry ka thauru ia ka ba shapo te ka ba he lut hang ne ka jing ai ngu de ai ngu the lut dia kata ka jing ai ngu di te ka but bat the da ka ba na ka buram the lut ia la de na ka buram ka jong uble te ka jing ya te lok ka ba shisha bat ukris ka de ka tahi ka jing kenya ka ba im
Wow, keboleh sibon. Kena jing jubab. Kalong ka ba smooth nat habangi yo iya upol wanra ya kene ka idea ngi snotu kawan na ka testament barim dai. Syapang kene ki jing ai ngu di. Syapang kene ki jing kenya ki ba im. Ba ki briu ki wanra hakmat jong blai. Nam ta ka jing ai ngu ka jing ai ti lut jong ki. Nam ta ka ek ba blai la le ka jing im ka jong ki. Baru pol hang ni upen seriem ya ka jing im jong ki briu ha Filipi bakin long kum kata ke jing ai ngu di. Larang ipe hang ni ha ka dekhot ke ba khat nyeu Filipi ar khat nyeu hang ni kong ho wat lada la the no yanga kum ke jing ai ngu di ha ka jing kenya bat ke jing syakri ke jing ngai jong pi na snow kmen bat ngale kmen lem bat pi baro upol it la ke jing im jong u kum kata ke jing ai ngu di hakmat jong blai la the ulat the met ban men sim ulat penlut ya ka por ke jong u ha ka jing syak sitom nam ta ka gospel u Chris ban penwan ni ki briu syak blai baru la IT yala ka jing im jong u hadu ka jing yap ngi pe ha ka jing tho jong u shau Timothy sau hnriu ro hang ni pol ong namar yanga la the no lepa kum ka jing ai ngu di berkata ka por ka jing lek no jonga kalajan pol sung tho ba ka jing im jong u kalajan kut no na ne perthai basa tang kat tu kat ni por baya u on sa krai khle ya u la krai khle ha ka por ka jing si char jong upat shaniro batula IT jala di kum kata ke jing ai ngu di ahmad jong blai ula IT ke jing im jong u bat nangta ngi yo iro hang ne ul penseriem ya kata ke jing IT lut jong u shat ai yala de syakam ke jong blai kum kata ke jing kenya ka ba im namar hak testament ke berim ki wan ra ya ke jing kenya ya ulang brod ubadang im uba klem jing tho bria uba klem jing duna baru pol UIT yala de baru kwa yang ngiru bangin long kum kata ke jing kenya ke baim hakmat jong blai ke bala pediang hun hakmat jong blai ke jing syakri ke jing mane bat ke jing yaro ke jingi ya ublai jongi kat kum ke ba upol utho pastor pidan ai ban ne nga sukan mau ya ka we ka de khot na ka gospel jong Lukas kal no ka ba khandai de khot ka ba arpulai yang tu ka ong ba ujis Chris uban bod wang la dau no ru ba mon ban wan adin jonga ai bon len yala de bon ra ka ding phna hala ka sngi teng ne ka thawru ka jing tray da ka mon lait lu ban shakri oble da ka jinget ni de ban don kata ka jinget ka bas kem ha ka bang i tray bat ban shakri o jis Chris hang ne ngi iru ba ka ladangi pai shikine ki Kristan ki baning kong ni ba kim sham salia ban pen preng ya ka gospel jong lengba ka tin ka jong blai pat ki pen crack nang ba ki la ban yo ai ya kata ka khubor babha ba kita ki bru ka jong blai kin yo sngo bat kin bat ha ka do not ka jong ki te kata ka dei ka ai ka ba kwa am no ka blai shibon ka jing khot yangi kalong bayangi ro ngin IT ka jing im na kamta ka jing syakri kten blai ban ya sam ya ka jing ngai chungi shikiwai ban long ki nong phla yo jisu ban IT yala diru kum kita ki jing kenya ke im ka jing ai ngu di hakmat jong blai ba un pediang ya yangi hakmat jong kita ke jing syakri ke jongi ya kamon ke jong blai ini pai ya ke jing kili ke babot pastor halap ni pai hakane ke jing ya pule ke jing ya ke sabat school ke jongi ngisem ya u Timothy ro hane ba Paul u kedau ha ke city ke jong u ha ke city ke jong u Paul shaki Filipi ngisem hane ro ar nong khat khandai hadu ar phulai ngisem hane ba ban bo ke jing kili hane u ai uni u Timothy uba u Paul Ukraine syapang bat balai ba ulong uba koridor hadu kata hakane ka ministry ke jong Paul ha ke jing late missionary jong uban yalap ke gospel pila ban ya thu ngi khndiat syapang uni u Timothy tangan supule hang ne khndiat ya kane ka jing syam ka jong Paul leng bau ne Timothy la dangi phai sha kan kong koren kal nong ka basau de khot ka ba khat yaw hang ne ngi layu i bau Paul u ya thu ispang ka jong u khndiat namar kani ngala pha ya phi ya u Timothy u balong ru u khun ba i bat bayai ne jonga how try u ba pen kan mau ya phi syapang kita ki rukum jonga ya ke bau Chris kat kumba ngahi kai keleng la keleng ha ki balang barot tingi ru hang ne ba u Timothy u long way na ki evangelist ngal su ong na unta evangelist la ne utau nong pha khubor yak tin ke jong blengi iru ba ya u la pha sha
Makedonia sya laparo sya Filipi te laparo sya kelang ki jaka jong kitu ki jaka ha ke ba upol u la le yalap te hang ni ngiru baning kong utroi upol bat usilas ki lai trelang bat hadin kata ngi ba wan sau me we pat u syakri ke jong ble te ki don kat tu kat ne ki mat ha ke ba ka jinglong ke jong u Timothy ting i ruang ne bale u Paul u jit ya u Timothy banlong tau syakri u bayane ke jong ble ting i ru ba u don kat tu kat ne ki jinglong te ka baning kong ka de u long ru u ba i te hang ni ngi i ru ba ngai scam ba ki param ngai ki bat ki sngot tenat ya ka jinglong ke jong u namar bah ka jing dei ka ba jeleu lengkat bat ka jing em haying asam bat kum juru ka bayadai ro bat ka jing em ba ka jaman sim bat upon te hang ni ngi ru ba sakwe pat ka point u bayai ne how try te u bayai ne try u long slur bat u IT met bat men sim ban syakri tingi ru hang ne u long ru u nong nong mi khmat u ba bit dor te habangi phai ru hang to na Philippi kalanong ka ba ar dikhot ka ba khat khandai ngi iru hang ni ong henry ngakar ben ha utra jisu ban pha shen u Timothy phi bat ngaru ngan yo sngohun anda latip ya ka jinglong jong phi namar ngi iru hang ni ba u Timothy ulong syakri bayane u bam salia ya ke ye bro lej bet ban ya sam ya ka kubor bat hang ni ka dikhot ka ba ar puang namar ngam don ya no nuru ka ju ka mensim ubakit kia dasisha nak pentai jong phi ting iru hang ni ulong ubakit kia ubam ting ya kata ka sngo le ran ban pen preng ya ka gospel ne ban long ru unong yarap syaki we te ngi iru hang ni ba u kit kia ba ban syakri na kamta kam ko jong utrai ka kumle shibon ni kani ka jing sam shapang Timothy kalong ka basung tanat ban tip shapang Timothy udon ya ukupa ubare ugrik berka kemi jong u ka Yunis bat ka mei jong u ka dei ka Lois dei ngitip chapang jong ka yeng ka jong u yau Timothy la pan he pan san ha ka long yeng ba ka mei jong u bat ka Yunis ka kemi jong u ki hikai u ba unlong uta u samla u ba shirhem ya ka kam ka jong blai balangi pe ya ka jing tho ka jong Paul sha ka chithi ka ba ar jong Timothy ni shem hane haglong ka ba lai balangi pe hang ni ha ka khot ka ba khat san ba u Timothy nadu mendang khlung ulatip ya ka jing tho ba khoi bat udai usamla u ba shirhem ba trei ka kam ka jong blai bat labu yu uru ban trei kum uta evangelist ha ka balang ha episos ha ka por ka ba ya upol la set bendi ha ka jing set bendi ka ba ar te nio i han ni uniu nong tho sa school uang ba uniu Timothy u balong ka jo ka jing mut bar upol ha ka jing ya missionary jong ki kum ki missionary ki ba trai ka kam ka jong blai u shem ba u Timothy ulong u ba kordor hado kata ha ka jing trai jong ki ka kam ka jong blai u ba ya dei ka jo ka jing mut ba ya rengkat simen sim ha ka ban ya lap ke gospel klem don ke jing knyum uba ya da ke jing slur kumba philo ang mene tingi tip ya kani ke jinglong ka jinglong ka bala tunju hau Timothy ke jinglong ka bala pen perang u ba ni syam ba u Timothy ulong uta usamla uba bit hakmat jong ublai bantre ke kam ke jong u hatu on syam ni em yangi kum Timothy bangin long ke ba yai ne bantre ke kam ke jong blai namar hakitu ki por ka jing pen stamben kolong ke bajur ya ki Kristan hagas pak senem ke banengkong ya Paul ro la pen stam hereu Timothy ulong samla ubashlur ban tre ke kam ke jungblai ka jing khot jungblai yang ngiro kalong bangin tre ke kam ke jung uda ka jing slur kum ki samla ki ba don kata ka por ki ba don kata ka bor ban IT lut yelde sha ublai teda ka jing shirhem ko ban kentui phi ba ngiro ngine tre ya ka kam ke jungblai ngine pen mentaru sa uwai pat ubreu hakani ke jing pulai ke jongi uba kerteng u epa proditos ni syam ya uni ubreu tang sisen hi hakani ke jing tho ke jong Paul te ngakwa ban bo ke jing keli pastor phila nem ban ya thu ingi ki ai kita ke jing long ki ba bha ki ba ngire manang na uni u epa proditos hakani ka shithi Paul sheki Philippi ta kublish bonne to jing keli te
ki don katokan ne ki nuksa la ne ki jing le ki bangi yo na une u Epaphroditus u de we na ki sakri ki jong upol tengi ro hang ne ke ka bau ne u sakri ki jong blei u le kalong ladangi pai biang sha ka sti jong pol hi sha ki nok Philippi kalong ka ba ar dikhot ka ba arpusan ter hang to ngila yo iru ba une ulong uta u sakri u bakloi ban yarap te ngi iru hang ne ulong kum unong ra khubor la thung ya uru ha ka balang Philippi te la pharu ya une u Epaphroditus ban sakri o pol habendi lane ban sumar la da don kino ki we pat ki jing don kam ke bodon namar ngi iru hang ne u pol u pharu ya u kum uta unong kitin sim naung ba u ban wan ra ya ki jing don kam bar namar yo le se u haban pen biang ki jain kup jain sem u jagathia bat ki we pat ki jing don kam ting iru hang ne ki ha ka we pat ka jumut ni iru ba ladangi pai syaki ne ki kam ki apostol kalno ka ba arpsau dikhot ka ba arpulai ngi ba ki ne ki koidi ha lane ki ne ki sipai ha rom ki sha tang kita ki bahing asam banwan ra ya ki ne ki badon kam kum ki jing don kam jong kino ki badan ha ka patok tingi ro bahang ne une u Epaphroditus u de we na ki sakri ki bait la long kum u tau bahing asam ka jong u pol te u pen biang lut ki jing don kam baro ki jing bam u pen biang ru ya ki kitab ki kot ba ula ban tho ki sithi thnang ba u Timothy la ne une u sakri jong blai kin ra ya ki ne ki sithi sha ki para banget sakeleng ki jaka te une u Epaphroditus ulang usakri uba de ban nyokor lane ulang uba kongsan haduk takta ban sakri ban treru nakam ta kam ka jong blai kublai shibon ikan nika jingesam sepang uni Epaphroditus ma kalong gabas ng tanat ban tip sepang uni ubriu ubang iyo i baka kerteng ju kapau tang sisin hi ha ka jingtho jong pol hang ni ha Philippi arpusan haduk lai peu ni syam sepang jong u bat ngiu i ba uneu briu long uba shirhem ban trei ka kam jong blai upara nong trei jong pol ha ka lengkha mission bar uta upara sipai ha Chris uba ya trei lang bar u apsel pol te udani kata ka jinglong ba ha ban ya rap ikiwei ulai jingo eu pol ha bendi ulai jingo ita bas ngolem ura e ka siti na bendi ba pol tho ba upa e ka shap Philippi ngiu i ha ka ne ka jingya lenti ka jing pulei ka jangi ya kne ka siti sya ki Philippi mencam tayau ngila lap ba ha Philippi ka don kata ka jing bom ya teli ka jing ya dai jing mut but ni i hane upol u hikai ki bakin long ka jing syai ko mengil pulei menta banting syan ha kapor ka badom nam ta ka jing im jong ki briu ki badan ha Philippi upol kwa ingi ro bangin teng syan hakum ka ne kapor ka ne ka juk ka pateng ka ba kenriang bat ka ba mutlop namar ka perthai jingi kalangop ha ka jing sniu bat ngi don kam ban phai chu blai ban long ka jing shai upol upha ya u Timothy upol upha ro ya u une u Epaphroditus sha kanika nong ba ha Philippi ban ya rap iki banget hang tu bakin im nam ta Chris ban long ka jing shai u Jisu khot yang ro bangin long ka jing shai ha shwa bangin penkut ya kanika jing kran jangi kwa bangin puli na ka gospel Yohanes kalau nong ka balai hang ni syam ha ka dekot ka ba khat khandai hadu arphuwei ngakwa ban pli ka ong kumni kani ti ka long kata ka jing penrem ba ka jing shai ka lawan ha ka perthai bat ki briu ka le i kham tam ya ka jing dom ban ya kata ka jing shai naba ki la long baman ki jing le jong ki naba ubriu baro ubayai le ya ka bas new ushun ya kata ka jing shai bat wan sya kata ka jing shai yo ba on sneng persya ya ki jing le jong u henrei uta ubayai le ya ka basisha wan ha kata ka jing shai ba on yo pen pau ya ki jing le jong u ba ha ublei la le ya ki sngotanat ya kini kentin ka jing shai kelawan ha perthai henrei ki briu ki it ya ban le ka jing dom
kumnung i ke jing dom ka Bible ke thu ngi ba ha ka jing le baman jung ki briu kila kan tai ka ta ka jing shai kawan lengba jono kawan na ukris ulang ka jing shai ni sem ha ka jing puli ka jongi but tungin phai shu blai menta kapor kadang don yangi bangin kala ka bamut bangin long ka jing shai ki wei da ka bangi pediang yo jisu da ka bangi e no ki kam sniu ki kam baman jong ka ni ka perthai bangin nomlong kita ki artificial light ha ka ni ka perthai Henry ke jing shai ke basisha ba ukris uriu jing shai uba krautam ngin pensyai bangin palang ya ke jing shai ke bangi yo nau jisu kani galong ka penkut ya ke jing pulai jangi pastor sngap ha bani lamingi ha ke jing dwai penwai tungin tuai kok ba jungi ba neng kano ka pentap yangi da ka jing songu kham tam ak bangi osngau itu ke jing hikai ki ba pher bangin long ru ke jing shai ni don kam yau men sema khoi bon phalang ha ka jing em ka jongi nabar ki jing em ki ba pop ka jongi ka jing em ka bam e ia ki we but ka jing sarong ka ya chakmat to ai hingi ta ka bo bengla ban job lot ye kini ki ke bara yarap yangi atra na bangi long ki bal tlot bor haduk takta thau thmai ka donot ka jongi bangila ban long kita ki breu ki ban pat preng e gospel sha kini ki thain baro to ai ba ka jing e bat ka jing isnai ka jong me kan shong salem bat ni to kar khu yangi lang ba ni ki jing kai to yalam yangi atra pat to da map ki pop ka jongi se sen ngapa na ka kartang ujisu amen